Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Bah Golden Star Khongwar, uba long u nongshong shnong jong ka shnong Baridua, u la mudui da ka ejahar sha ki pulit ka Byrnihat Outpost, da kaba kynnoh ba ka kynhun ba la ïalam da u rangbah shnong jong ka shnong Baridua, Ri Bhoi District, ki la tangon bad pyrshang ban dkhat jubor ïa ka jingim jong u. U Bah Golden Star ba la synran lang da ka kurim jong u ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor ha Nongbah Shillong ha ka 22 tarik u Jylliew 2019, u la ïathuh ba ha ka 15 tarik, katba u dang thmu ban wan phai sha ïing, u la shah kirkut ha ka kynhun ba la ïalam da u rangbah shnong jong ka shnong Baridua, Ri Bhoi District, u Bah Ioannis Narling, bad shah ktah kti tang na ka daw ba u leit pan ïa ka syrnot na ka bynta u khun la jong ban plie ka bank account hapoh bank. Hynrei ha ka 19 tarik u Jylliew 2019, u Bah Golden Star u la ïathuh ba katba u dang leit sha ïing sah jong une u rangbah shnong ban ïakren halor kane ka jingshah ktah kti, ha ka 15 tarik, une u rangbah shnong bad ka kynhun jong u ki la bom la tied ïa u Bah Golden Star haduh ba un ïohmynsaw ka khmat ka mon bad pang lut ka met ka phad. U Bah Golden Star u la dawa ruh ïa ki pulit ka Byrnihat Outpost ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane shuwa ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti. Nga wan hangne mynta ka janmiet, ka long katkum ka jingïohi ha ki kot khubor ba ka dei ka jingjia ha ka 19 tarik, bnai ba hynriew. Te kaba pynpaw ha kot khubor ba shah shoh pynmynsaw u rangbah shnong Baridua, hynrei kam dei kumta. Ha ka jingshisha dei ma nga uba shah shoh. Ka jingjia ka long ha ka por lai shiteng, ha kaba u Ioannis Narleng ba la khot syn u Subhas, uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Baridua Khyndai Mer, u la kynthoh bad pynthoh bria ïa nga da kaba ong ba nga sdang ma nga ban thaw jingkulmar. Hynrei ha ka jingshisha, ba naduh ba nga leit ban pan ïa ka certificate shnong na ka bynta u khun jong nga na u rangbah shnong, bad u la kyntait ban ai ïa ka da kaba u ai daw kumne kumtai. Te hadien kane nga la leit ban ujor noh sha ka Hima Mylliem bad ruh sha ka KHADC kaba dei ka District Council. Te une u rangbah shnong um shym la ai satia bad u leh bym suidñiew hi ruh. Wat haba nga la leit ban pan arsien laisien. Bad ym tang kata, hynrei u la kren tohmet ïa nga da ki ktien kiba khor na ka por sha ka por man ba nga leit ban ïakynduh ïa u. Bad ha ka ban pan ïa kata ka certificate shnong ïa u khun jong nga. Namar nga dei u nongshong shnong hangtei, nga don la ka ïing ka sem. Ki khun jong nga ruh ki don la ka EPIC ha ka kti ka shnong hi. Te ka pynlyngngoh ïa nga balei ba um lah ban ai. Nga sngew lyngngoh shibun ha kaba ïadei bad kane. Te bad ym tang kata, hynrei ba nga la ïakren, te nga la leit ban ïakynduh ïa u ban pan ïa ka certificate. Te ha ka 15 tarik janmiet pat jong une u bnai, ha ka por hynñiew shiteng, ha Ïew Baridua, ma u lem bad ki khun jong, bad ki kynhun jong u, paralok jong u, ha ka jingsma kiad, u la wan ban jrong kti ïa nga. Hynrei don ba don katto katne ki longkmie kiba la ïada ïa nga bad nga sa lait na da ka sait halor katei ka nongrim. Nga leit kein bad ki paralok ban ïakynduh ïa u ha ka 19 tarik ban ïakren ïa ka jingjia jong ka 15 tarik. Kaba katba ngi dang ap ha phyllaw ïing jong u. Te kynsan kynsan ma u rangbah shnong Ioannis bad para jong u Marcus Narleng, u ju khot syn kyrteng Burum, ryngkat bad ki briew kiba dei ki bar jylla kiba don hangtei, ki la shu thombor beit ïa nga bad ki paralok jong nga. Bad da ki tiar pynmynsaw jong ki, bad nga la ïaleh bad ki katba lah tang ba ngan lait im. Te nga la lait na ki da kaba halor ka jingmynsaw bad nga la leit beit direct shapoh Police Outpost Byrnihat. Ngi kum ki nongshong shnong te ba ngin leit sha ïing u rangbah shnong ngi lah ban leit da ka kynhun ruh haba ngi, namar ngi hap ban leit ma ngi ban ïakynduh ïa u. Ngi lah ban leit uwei ar da ka kynhun. Ngi lah ban leit uwei ar, ngi lah ban leit san hynriew ngut ne. Ka shong katkum ka jingïadon. Ngi te mynmiet mynïong ngi khlem leit, ngi leit lai shiteng mynsngi. Ngi leit lai shiteng mynsngi. Bad kata ruh ngim pat rung hi ruh ha ïing jong u. Tang ha phyllaw. Ngi dang ap tang ha phyllaw. Katno ngut ki don kita ki briew jong u? Da ka shnong ki la mih. Ki bar, bun ki bar jylla ki dei. Da ka shnong? Hooid, da ka shnong. Pan certificate nangta da ïoh khun. Ngi mut ban pan certificate ba ngi mut ban clear bank account ïa u khun te. Donkam ka NOC na u rangbah shnong. Te ngi la dep pan shuwa u dei u bnai March ne April kumta hi. Sa kawei ruh ngi mut ban thep kam shipai te ïa u khun. Te ngi donkam ïa kata ka certificate shnong hi. Te ngi leit pan, namar ba u la don EPIC u khun, namar ka ïing ruh ngi dang shu dep shna mynta dang ar snem ïa ngi la don, namar i kpa te i dei na Shathie shapoh Khyndai Mer hi, ïing kiaw ruh ngan don Shathie hi, ki hep ki ksing, ki kong ki ksing i dei na Shathie. Te ngi ruh ngi don da jaka puta te ngi shna ïing kein. Te ngi pat de ngi jingshisha ngi pat de ngi dei ba sah hapoh Shillong, ki khun ruh ki dei ba pule hapoh Shillong. Te haba ngi la don ïa ka ïing ka sem ngi la apply EPIC nangta. Te ngi ong dang suk ba ngi pan beit ka certificate shnong na, residential certificate na shnong. Hynrei u rangbah shnong pat de u kyntait ban ai ïa kata. Te haba u kyntait ban ai ïa kata te ngi leit complain noh ha, ngi buh complain ha ka KHADC bad hapoh ka Hima Assembly. Te ma ki ruh ki la pynïaid, ki la ong ïa u rangbah shnong, ki la khot, ki la summon ïa u ba u dei ban ai, balei ïa u um ai mo ïa ngi ki Khasi. Hynrei une u rangbah shnong pat haba ngi ïakynduh ngin ïa pan ruh um shym ai, u pyneh. Te u la, u buh shun noh nangta kein ba ngi ïa leit complain kumta ba um ai. Te ka long noh ha kata ka nongrim, te hadien pat de ha kane ka sngi Saitjaiñ pat de ka jia kumta kein ïa i lok jong nga. Ba hapoh ïew i thombor, ba i dang don marwei ha katu ka por. I la mut ban wan phai sha ïing, haba i dang start kali la ñiah la start dang bat steering, u wan u shu tynsah beit, tynrah beit, u hura beit. Te bun ki ha katu ka por ine ruh i la mih, te bun ki longkmie ba don hangto, te u dei u briew ba la buaid jawseh, te ki bat kein, ki ong em em wat ju ïa pynroi kumne. Te ine pat de i phet da ka side kein, ki la beh noh, ki ong ki phet noh, phet noh. Te ine i wan phet noh sha ïing kein. Ita pat de u la leit noh sha ïing. Te ine pat de i khlem phet sha ïing, i leit beit hapoh Khana Police Station. Hynrei i mut ban buh ka FIR, hynrei um don u OC. Te i pyrkhat ïa kam pulit ei ei te i thait, te i wan phai noh. Hynrei u rangbah shnong pat de u buh ïa ka FIR, hynrei u pat register pat ïa ka FIR. Te ngi pat de ngi la shu sngap noh kumto. Te ngi ong hadien pat de ngi ong shuh kumne te um long bad u rangbah shnong, ngi dang lah ba ngi ïa kren, ïa kren da kaba shai ba balei aïu mo ba u jong kti ha ïew. Te ngi, ine i lok jong nga i leit lang bad ki paralok kumto, ki dei family friend, i leit kein ha ïew u rangbah shnong ha ka 19 tarik, lai shiteng i ei poi hangto. Te i leit ruh da ka kali jong la jong hi. Te hadien ba i poi hapoh phyllaw pat de, te ki ïa thombor kein ïa i. I ong beit ba u wan ban thombor kumta. Te ngi pat de ïa kata te ba i lait ine kumba i la ïathuh ba i leit shapoh Byrnihat Outpost. I pan jingïarap nangto, nangto pat de ki la ïalam hapoh PHC jong ka Byrnihat. Pha ïu la mait la don san jaka la sa suk, la suk. Lada ngam ïoh ban phet sha Byrnihat Police Outpost nga tharai. Tharai ba i dang im tharai. La pynïap. Namar la pom ïa nga da ka wait. La pom da ka wait. Kane ka dei kaba nga la block. Te nangto. Kane ruh ka dei da ka wait hi ar jaka hangne, kane lai jaka dei da ki maw ki kawang bad dieng bad eh. Ki dieng la pom.